Ki shipai Israel ki la pynïap ïa 11 ngut ki briew bad pynmynsaw ïa 83 ngut kynthup ïa ki shipai jong ka Lebanon. Hadien ba ki riew paidbah jong ka Lebanon ki la pyrshang ban leit phai noh sha ki shnong jong ki ha Burj Al Muluk da kaba pynkheiñ ïa ki jingbthah jong ka Israel. Kane ka long hadien ba la kut noh ka jingïateh kular kaba la ai jingkyrmen bad pynkut noh ïa ka jingïakynad kaba jur hapdeng ka Israel, ka Hezbollah bad kiwei kiwei ki kynhun lehnoh. Wat la ka por ba la buh ka la ïaid mynta ka sngi, ki shipai Israel ki dang sah sha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka Lebanon, kaba la pynthut ïa ka jingsangeh ïasiat bad pynjur ïa ka jingïakynad.